ka jingshah kynnoh don kti jong ka seng ki samla pule Khasi Students Union, KSU, ryngkat bad ka Balang Presbyterian, ba ki la thaw jingkulmar ha ka jingjia ba dang shen ha Mahadev Khola Temple, kaba don ha nongbah Shillong. Ba katei ka jingshah kynnoh ka la saphriang stet ruh, wat haduh ki rynsan pathai khubor paidbah ne ki social media, ka la pynlong ïa ki nongïalam ba rangbah ka KSU ban mih shakhmat na ka bynta ban pynshai halor katei ka jingshah kynnoh. Katei ka jingshah kynnoh ka la long ha ka 24 tarik u Naitung, 2023, kaba la mih ka jingïashoh ïadat haba katto katne ngut ki briew ki la mynsaw bad don ruh na pdeng jong ki kiba la shah kem noh. Kumta na ka liang ka KSU mynta ka sngi ka 26 tarik u Naitung, 2023, ha ka jingïakynduh bad ki lad pathai khubor ha nongbah Shillong, ba la lam khmat da u samla Lambokstar Marngar, u president ba rangbah jong ka, ka la kyntait ïa katei ka jingkynnoh bad ka KSU ka la ujor ruh da ka ejahar sha u SP City ba u leh ïa kaba donkam shuwa ba ka ding kan klang. Namar kitei ki jingkynnoh ki dei tang ki buit ban pynheh thma bad pynïapher jingsngew jaitbynriew bad pynbakla ruh ïa ka jingngeit niam. Te kaba pynlong hi ka seng ka sngi ban kren sha ki lad pathai khubor ba khnang ba ki paidbah khamtam ki nongshong shnong hapoh jylla baroh kawei kin sngewthuh kham shai. Hadien ngi la ïohi ïa kawei ka jingkynthoh na kawei kynhun ba kam ba ki LRO ngim tip ki dei mano. Halor kawei jingjia ba shum lung la hangne ha sor Shillong hi. Haba ki ong ba la don kti na ka liang jong ka KSU. Bad ba kham sngewsih shuh shuh ka long ba ki kynnoh ba na ka liang ka Balang Presbyterian ka dei ka nongkynshoit bad sa jia kitu jingjia. Te kaba ngi pyrshang ban peit ban jurip ïa kane ka PHLRO, ba Facebook ka don, ba Twitter ka don. Ngi shem ba lap ba kam dei shuh ka sien ba nyngkong. Te na ka por por ngi i ba kam dei kaba wanrah shaphang, kam dei tang ka wanrah shaphang kata jingïasngewpher jaitbynriew. Hynrei nga i ruh ka kren bad ban wanrah ka jingïasngewpher niam. Ngi im ha ka ri India kaba ngi ngeit ba ka dei ka ri kaba ngeit ka jingsynshar paidbah. Ka constitution ka la kren shai ka burom ïa ki jaitbynriew ba im ha kane ka ri India. Ka burom ïa jait ktien, burom ïa jait jingngeit. Bad kumta ter ter. Hynrei kine ki briew na ka por sha ka por ngi i ba ki sdang ban ïalam bakla bad ban sngewthuh bakla ïa bun balang. Te na ka liang jong ka seng, hadien ngi la shu ïohi bad peit kumto, na ka por por ngi shu shait sngap. Ngim shu kham kynthoh bad ngim shu kham kren ei ei. Hynrei haba ki briew ka sdang ban dait shi dait ngi ruh ban shu pyrkhat thymmai kawei. Te ka step kaba nyngkong ba na ka liang ka seng ka sngi ka la dep ban pyndep ka long lyngba u legal secretary jong ka seng. Ngi la ai ka jingujor sha tnat jong ka bor jong ka aiñ, jong ka SP City ban leh ïa kaei kaba donkam tam. Bad ngi lam batai kaei ka kamram jong pulit ki ban leh, nga tharai ka kamram jong ki hap ban leh. Te lada na ka liang jong ka tnat pulit kam shim khia ban bud dien kum kine briew ngi i ba ka wanrah kano ka jingmynsaw bad lehse ka poi sha kawei pat ka lynti. Namar ka long kumba ngi ailad ïa kino kino kynshoit, ka long thik kumba ngi ailad ïa kino ki briew ki wanrah ïa kata ka kam pyrkhat pyrtaiñ ba hap ban ïoh umsnam. Te na ka liang jong ka seng ngi kren kaba shai. Ngim kwah ïa kum kine ki nonglamler ba kin ïalam bakla ïa kino ma ki issue. I kam iba rit ba shu lah ban ong dei tang ka jingïatyngkhuh se para khynnah rit la pynïalam bakla la pynheh ïew. Ngi kwah ban ong ngi ruh ngi nang ban pynheh ïew, ngi ruh nang ban thaw ïa kano ka khana. Ïaid da kata ka lynti. Te lane kijuh ki briew ki dang pyrshang ban ïaid da kajuh juh ka lynti, nga tharai ngan ïakren sa kaei pat ngi ruh hap pyrkhat kawei pat ka lynti. Ïa mynta ka lynti ngi shaniah ba ka bor jong ka aiñ ba ka leh ba donkam. Hynrei da ka bor jong ka aiñ kam lap te ngi ruh hap pyrkhat da kawei pat ka sienjam khnang ba kum kine ki jait jingïalam bakla kim dei shuh ba dang jia na shakhmat. Namar phi sngewthuh balei nga kren kumta, ka long ba teng ïalam bakla ym teng ki nongshong shnong na poh jylla. Ba kum kine jait jingthoh, jait kynthoh, jait jingkynthoh bad shiteng kharep kulmar ka ïalam bakla wat kita ki briew ba shu peit ngi na poh mainland India ruh ban peit da kumwei pat ka kum long kum man hi. Ngi sha kam ju don kano ka kane katai ba teng teng i kam iba rit la shu ïa pynheh jait ba ka dei kata ka rynsan pyrthei technology mynta. Ba ki lah kren kaba mon teng social media. Ka dei na ka liang jong ka seng nga sngew ba kito kiba operate ïa kito ki PHLRO da kham tyngkan ruh thylliej bad kham suk kham antad ban thaw ktien ban ïalam bakla. Namar ngim lah ban shu peit, Ngi nang ruh ban thoh, ngi nang ruh ban tad. Te lada ki long kumjuh juh ki briew te ngi ruh hap bud dien mano ba don kti ka page. Ki ruh se ki dei ki briew ba don ne na Shillong hi. Kiba dei ba im sngi kumno ba wanrah ki huri hura. Kiba im sngi kumno ba wanrah jingkulmar. Bad ïoh lehse kato jingjia ne sngi ïoh dei pynban ma ki hi ruh ba leh ka kam ba sdang kine kitai khnang ban ïoh kynthoh bad ba o ka KSU ka don kti. Kut ki jingjia, kut ki kam shu kynnoh ba ka KSU ka don kti. Nga sngewbha ban ong ba ka seng ka ïaid ha ka lynti da ka jingïaishah bad lada kata ka jingïaishah ba sdang ban shim kabu, ngi ruh pyrkhat, hap pyrkhat kawei pat ka lynti, ki lad lynti kumno ban pynkylla ka jingïaishah sha kawei pat ka lad ka lynti ba ngi hap ban jubab. Kumba phi ong ba